Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei habawan ki kampenroy lengba kijing tei beper ki balapan mang jing rap nang sarkar ka shnong gabayo yagi kampenroy ka kemen bat kam tam ginong ilam shnong Hadin ke jing nang la ban penia caca ya ke jing sena ya ke synthetic football tough ha umbuda ha ke jing wan jongo jong MLA ka than yuba Meral Bonsim ya ke jing sena ya ketika madan kinong ilam senong gila penpau ya ke jing kemen ka bakrau hadin ba ke jing sena ya kene ke madan kalapoi ha ki benta ki ban pendep no Henry ya peneng kene ke jing kemen lang kinong ilam ke senong umbuda lengbau rang ba senong uba CBCM kilai de ke jing tho ban bu ya ke jing kerpat sya ka sarkar nak benta ban sena penbha ya ki rut ki kiar jong kene ke madan ki ba kentup kum kanala pentut yum kababiang badru bandon ke cekasyong ya kinong pekai habadon ki lempung ilekai badru bandon ke jingtap ya ketunum jong ke cekasyong kinong pekai shushu uba CBC mulong ru baga surok nadu na nongpo ban poi se kene ke jeka kalong ke basniu bha bat kala penjenjar bha ya ke lekawan khamtam ya kinong sengsenong habawan kapang ka sitom bat kan long ke jing itnat ya ke senong ke thau habakat kene ke madan ke bapaka kaladon kat baga surok pat kalong ke basniu Uba CBCM kumurang ba senong ke senong umbuda ulong penadu balstang ya ke jing trei ban penkala ya ke madan sya madan ke bapaka ki samla ke senong kimyo lat shu penilekai Henry kilo shoye up ya ke jing pendep ban sena ya ke madan bat wat lagi sungtu ba kinam la shu ban lej lekai kumba ki lekai ha ki por ki ba kham manswa namar balabu ya ki jingker bat kiwe ki jing penbek Henry ulong banak benta ka jing ya bit ya biang lang jong ki ba ka than ka senong galakloi ban pediang ye gini ki jing ki ba shipor arpor Henry kibu ya kijing kerpan bahaba ke senong ka ai de kijing sungur mensem ka sorkar ru kan haban pet ya kijing bit jing biang jong kirut kikiar jong kene kamadan tekendian ngi ka senong ngi da kemen hado kata ban yo kene kamadan wala da ngimio ban yale kai lemu baladon ka fencing ladon ginong pet ni ka jing do nong kaladon sipor baki kon samla jing kimio ban yale kai don madan sudah gowe bara ke jung kepor lenti kisingkin kila sedang jot kalej kawan kekit kaba aru lakham jenjar lagatar nam ta kajing mentoy lang jong poj ba kloi ben yang kita jing ban ngi skep ba ye mele badon borom jingi dala de lai i dada ki mat ya jing ne rangkat ru ki officer jong ka sports ba kan poi syaga skor jong ka PWD department kumjor relase minister PWD bak ubud lum jong karoi kapar udah surok lena ibadon madan lena ibadon kina development ladam don surok ladon kam palat ban le bhano nadu nangti na junction na po nongpo town syadu kane garia badon kane badan kata kadi jing angnut ke jing karpat ke jingi gator barsong bau surok ni angnut ba lakum no kumno ban pen bhano no surok ban suk kale kawan ban suk kita ki bon ban yele kai jok par bat kiwi ki surrounding jong gane ka badan ka ba kadar bersenong da ka mon subha da ka jing sungur mensem da ka jing long yar jimu berkan jong ginong song song nas nude banai ka jing kuble bekerpang ginong song song habang yon ra keno development ki kloy ben padiang Henry ka ba mangi kwa kalong ba ben internet kumba ki internet adu ko por ka bengi IT ngitung giding ki seit ban pen internet mentala outload igini ki surrounding tela don kamban pen internet da keno kom ka ba kambit kambiang bansuk upai ba uba pekai bansuk unong lek unong wan uba pendon kami dek madan sakawai pat ka ba dang sateng ka ba don kam tam ka ba kwa ba don pau akamat jongki pai nong chung chong pai jong ka ba district kunjo nong akamat badon borom jung habang ilayo kat kene ka VIP gallery bat ka artificial tough football ground ka bi internet na ka benta kinong ele kai ban na ka benta kinong wan pli la nei kinong wan khang ka ji le kai Henry ka badang don kam shishu ban penbit penbiang ban pensultanat i kinong ele kai bat pensultanat penhun mensim ye kinong mi khmat la ne ki VIP ban wan udah upai ba te ka jaka syong jaka yang upai ba kampat biang tengi don kampalat ya ka full covered gallery barok saudang kaning ibu ha ka sarkar ha baka ai ni kwa bakan ai complete
kenang bo pai ba unhun unong wan ro unhun ban yo ban bit ban biang ya kita gi jaka syong jong pai ba lese kamut tang ba yo ban pai kai lese kan long ro si benta ka ban yo lat kumno ban maintain ban pinat ban ai suk henry maintain jinja tingi don kam ban maintain ni gene ban maintain ni don kam ban yo ka jaka syong jaka pai kai jong pai ba unom so sab ai ban ai ya ka bai syong by late by one kat kum ka jumbu jongka management committee kata ka digawai number 2 ban penhun sisu yo le segi jing le kai kam di tang mensingi yo men don kam ban le kai kat kene kamadan ko biang ni don kam gitu ki ka lighting ka light ke babiang barok sodong kum don sepo Kolkata Gubandon sekiwe ki capital jong ka India jungi namar bagane kala de ka national international standard te habakumta ni don kamru kita ki lighting barok sodong jogane ban nem don ki nong sun nong pen di bonia suk ban le kam jaklia bat sukru ban pikai abadon ke cingsai kita gede kiba ni kerpat ya ka sarkar nang mau lokal mele jungi ban yarap ban pun urlong ban pendep no complete ya kajing temu jong ka sarkar ban kajing angut pai ba Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District kepada pelong shisi yang cerita yang Holiday Flower Higher Secondary School Maubri. Abkhot kau yang pahaban admission ye pi baru ki kenaret pat ki balarung baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music but theory but practical. Hakani ke music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard, guitar, onyx solfa, khasi traditional instruments, Indian classical vocal, drum but violin. Kani ke music school ke pelong ro street performance per ki music concert amal laos nam kum kadak man ailar ki kena ki bapulia kani music school pakin ni simpan tah kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidon pediang sompai pi baro ki bakuloi berman pulie agani music school ban tep kambanya sompa ban phone lagi number publish buat